Okay, close. Ka tanat tray kam beper jong ke KSU haka live hawai tarik ulaber aja aposau ka let ban khang ya ki bang bat kiwe ba penlong tray haka ni kasngi ublei ke bade kasngi kentang jong ki khon kristan kata ka Easter Sunday kani ka jinglet khang khardap jong ke KSU ya ki bang ka kentup na do mau yong mau pram sanjib gari khana apa shilong mau khar khandai lat barik malki lait umkhra nong mensong bat haka leng ka bri Hynñiewtrep hi barok ka wei Kaseng kalalap bajan barok ki bang ki penlong tray klemda burom ya kani ka sneaker pang. Kaseng ka penpau badai ka jingle bom suit nyau ka sorkar MDA lane NDA ya ki pat runget Kristan hapo ka jala Meghalaya katba hakiwi pat ki jala kum ka Manipur Mizoram bat kiwe ki jala shatai than lami ngi ki yo shuti hakum kani ka sneaker pang watla ka day ka financial year